Lepi, sin naptin yapi siya ka amen faithful and true channel but ngi puli biang sisin na kan nikakot kalam prang ya kajing im baru blade of Francis de Sales Bokuit Dr. but Bishop Jong Kabalang. Agar ni kasengi in puli biang na kabanta kabaar jong kalandong kabalai but akin nikitup jing puson kadi kabanta kabalai jong kajing puson. Kijing ki babhai jong kamon ki bayalam sya kijing rai batibriu. Kijing puson kapen mi ya kijing ki babhai jong kamon kum kijing it ya ublei bat ya upara marjan. Kijing trang ya kabeneng bat kaburom bom cukut. Kijing sidrhem na kabenta kijing pen im ya kiweipan. Kijing pertubut ya kijing im jong utrai jongi. Kajing sngawlem, kajing yaro, kajing kemen. Kajing syepting, ya kajing bitar jong blay, ya kajing bishar, bat ya kadujok. Kajing isi, ya kapop. Kajing syanya skem, ha kajing baha, kajing snay jong blay. Kajing larain, na kapanta ki pop, jong kajing imba mensyua. Kamen sim jongi, kadai pen pendem yalade tili telan, hakini kijing ki babha jong kamon. Henrico Philotia, wat ompen slam tan, bat kini kijing ki kelum babha jong kamon. Pidai ban bujuli yaki, da kijing rai tibriu. Kiba betik bat kiba yahab, nakabanta kijing pen bet bat kijing pen bha yapi. Kum kanuksa, ki kentin banikong bakren da utrai jungi halor kading pena ki kersiu hapi klempep ya kajing ki babha jong kamon ban pertubut ya kata kalong bapin satrang ban map ya kinong pop jong pi bat ban i yaki henre ngakwa ban penlong yaka kabasyai bakane kandon kandon dor tang kendiat lemda pishim yakarai tibriu bakarpang kum kene ngan omle persyaisyu da kino ki kentin bat uno briu upara marjan jonga lane u syakri jonga kila ban keren sepang jonga lane ngan singo si syu da kane ne katai kajing sya le ben na une ne utai ubriu bat da kongpong ngan keren bat ngan le ya ka ai kenang ban yo kring ya ubriu syanga bat ban penlong parlok ya bat kumta terter bat kiwei pat kikam hakane karukom ko filatia pin sapen bej ya kajing bakla jong pi hakapor balengkot henry tang da kajing ki babha jong kamon ba pin sapen dep kumta kam slem hadin da kajing ngin pulebiang sa kababut kalanong kabanyau kajing penkut ya kajing puson bat karenjup mensim tu la thok kumne la hikai penkut no ya kajing puson talai teli ki kam ki badai ban le da kajing sngorit kat bala kapanikong kalong kajing sngongo ni sngongo yau blei na kapenta kajing ki babha jong kamon bat kajing rai tibriu ki ba ula ai hangi bat na kapenta kajing baha bat kajing snei jong ya kaba ngila syem ha kajing maya kaba ngila puson kaba ar kalong kajing truwa ni truwa hau blei ya kajing baha bat kajing snei jong kajing yap kajing syasitom bat ki hok ki sot jong khun jong lembat kine ya kajing ki babha jong kamon jongi bat ki rai tibriu jongi kabalai kalong kajing kerpat ni pan no blei bat ni kerpat ya ban ai hangi ya kijing bat ki hok ki sot jong khun jong bat ban kerkhu ya kijing ki babha jong kamon jongi bat ki rai tibriu jongi kenang
bangin dubla ban imsi yaki kelam sange ngi duairu na kabanta ka palang na kabanta kinong syarai mensim jungi na kabanta ki bahayeng hasam jungi bat ki lok ki jor bat ki weipat ngi kerpa de ka mei beneng ki angel bat ki rukhoi ban ya side lem na kabanta jungi khadu kumbang radap kedau ngidei ban priang ngidei ban duai ya ka kpa jungi ba ka kublei ko maria ki jing duai kelum bat badun kam na ka banta ki pait drungai baro ngala ai jing modru hadin jong kane baro wangidei ban lumlang ya urenjup barit jong ke jingru blei ngan sabatai menta ya ke ke pangamut hadin bangaladep ya haka kper ba itnat ki briu ki le tun ban mi no naka klem da khet sau ne santili ki sentiu khnang ban sma ya ke jingubi jong ki baro sisingi haka ju karukom hadin bala puson kato kanik ka jingmaya haka jing puson ngidai ban sim kawai ne arteli kimat ya kiba ngis ngau tenat kerpang bat kiba long kiba mentoi nakabanta ka jing penjanai ngidai ban penken mau yelade dakini baro sisingi dakapa kring mensim ya ka jing ubi mensim jongki uneu turjub jongki jing perkat mensim ya uba ngidai ban lumno katba ngidang don hakajaka hakaba ngi penlong ya jing puson jangi lane katba ngidang ya marwai katto kat nepor hadien kane haka tayo berwan insa pule na kalanong ka papra bat kabadai pang katto kane kijing ai jumut bamantoy syapang kajing puson te ya mantaka singi ikut syuakat ne di ya sam ya kini kijing pule nak ne kakot mo da ba da phim sngap makanaru phim page makanaru pat phim non kam hire ban page phisu sngap ya kene kijing pule sabu ka mobile ru pin sa yo sngau pin sa sngap pin sa island me kiwei ru kin yo jing motoi na kiri jing hikai jong u Francis de Sales pakuin to try yon yarap dingi haka jing ade jungi ha jing puson jungi berbor yau blei haka jing im jungi nakapor syakapor kulesibun ikapor jong pi